Ya kan next sotar last time dah kebapan kam tang deki basic stitch kum u single crochet half double crochet sudah hangne kaner udah half double crochet hangne ngidon u single half double but u double crochet tel do deba phila nang bantai tai ki basics phila nang bantai ni kane bat bantai ni kane pidon kam ban sim kring tho kamut phila bantai ha kano kano ka size ka ba phi don kam mo but phila ban thain do no u crochet hook but sai u ba phi don tang ba phi ban biang ka jing tho te ba nam skip ek video khna ma phin nang kum no ban tho ya kane ma ban tang he kane sotar phi chna do chain kat kum ka size ka ba phi kwa ba kane ka border jung phi kan jarong te hang ne ngan spun inuk sai phi tang khandiat kaneng la lap le khandiat tengan pun i phi te shimi uk sai jung phi pe ha ka ying ka ba bot sna ya u i itu ka yung banangkong ha ka yung ba ar sna u half double crochet ha kalan yung banangkong phin sna be tang ya ki half double crochet kumne hadu phinda kut kalan ma do ne te ban penbut pa de kalan ka bot phin chain i we phin pan phai bat ha ka jaka ba phin sna ya no half double crochet jong phi na ka ne ka yeng bet kumne la ne tang na ka bak loop ngin yai na ka ne ka third loop la ne phin pe hang ne phi piet de kine ki half double crochet hang ne phin yo i kine ki sai ki ba paw hang ne ha padeng kung gine ngin phru ya ki crochet jong hang to simi uk sai su uk crochet jong phi hang ne sashna half double crochet biang badi ungne ki khot u half double crochet on the third loop kane kade kata ka third loop lane ka loop ka sai ka balai jong u half double crochet te pe u khat du hang ne bat ka lain ba ar kan long kup ne phin chain i we nam ta ka lain ba buat bat kan mau biang yu ne u ba don hang ne ha khap phin chna kup ne hadu phin da yo ya ka size ka ba phi don kam ya kane ka border jong phi pe hang ne u third loop hang ne u don u de u ne u ba mi shabar u ne su be hang tu shna be pit phin yok ne lanel phim ko abakan longkop tu phila ban su hang ne punchna na bro arc sai hang ne ba don u ne u chain i way but u ne u half double crochet jong kane khlain pa de su hang tu sishna ka kham i long clean lane kham i long khut ka ba shna da kum tu hendrei ba ne ki ne te phin chain i way biang phin pan phai ba kan mau kane ka third loop nang ne na po bat phin le kum ne hadu phin da yo ya ka size ka ba phidon kam ya kane ka ban jong kane ka border phin sim ya kane ka border phila ban tho na ka sotar padang padon kam ki tu ki ba phimut ban thai ni sotar pe pakan lom da phila khliap kum ne ai ba kan biang te subu kum kane ka sample ka ba phikwa ban thai ni kane phila ban tho ya kane ka border kum tu mo thau pe bakan ya biang ka jing thau bar ka tu na phikwa ban sna kham ka luit ka ta ka song ha ka jing sngo don kam jong phi kum ta ro long te pe hang ne kum ngal om phila ban ai be na ka ne ka bak lup hang del ne la ban ai be na pro ark sai te pe kum tu ka kham i khut ka ne ka bale pro ark sai ban ya ka ne te bat ban nyau lan pat ya ka ne phin pan phai da kum ne pe ka ne ngi yo hang ne silan ka ne nang ne siliang silan ka ne bat ka ba phidon artli kum ne ba phiyo kum tu ka dei sau lan ka ne pe we ar lai sau le phila wan pe tu kum ne we ar lai sau te phin sna hang ne phidei ban yo da ka event number ne ba phila ban yo artli kum tu tendal adap ka tangan spin ep kum no ban join pat tenda phila i biang ya ka jing tho ko phidon kam yo no ban khliap kum ne pe ba ka ne ka jing tho no sungkai kan biang ya ka tu ka jan ka ba idang phong iti ba phim ban thai ka jan pe khliap kum ne ten mar u ne u kham dum rong te ngan pan i phi hang ne khandian kum no ban chna hang ne te pe ban jon yu ne phin pan phai da kum tu pe ka ne ka bangi pan kut sate em pan phai da kum ne pe te sa prung ya une u sai na ka ne ka yeng ba khat du nang ne siliang sa shim ya tu u sai sa chen i wei hang ne pe ine inrit bha tam ba man dep chu te ban join ba de khlang ba kan mi ga ju ka lan kum ba mi ki ne kum ba mi lang kum ne phin shim ya ka ne ka third loop nang ne ya ka third loop nang ne sa ba su na ka ne ka yeng be nang te
nadin jong tu half double crochet jong phi sa besuk da slip stitch chimbiang na kana ka third loop nang ne haka ying ba bot nang tai siliang sa le slip stitch tang kum ne haka ne ka jaka pa phi join mo kum tu hadu phinda poi hang ne ha uno bu khadu phila ban join be na bro artli ki ksai tenda phila ban kla ya kane chaka jrong pet kane kla wan lang kum tu la mi lang une tenda phila da ban join te mar une u dumrong te ngan subatai phi hang ne te haka chilan hang ne u don't know half double crochet pe une chilan don't do half double una chilan don't do chain hanu phi don't double half double crochet I artli ki half double crochet hang na u chain I uwei u half double crochet te hang ne ngale kum ta kane kadai ketuka ba don't do half double crochet ngai artli ha ulan ba bot ngai uwei ha ulan ba bot ngai beng artli hachu ngai uwei ngai artli pe kum ne phin yor arlan shilan hang ne ngai artli shilan hang ne ngai tang uwei u half double crochet ba hang ne ngai beng artli ban ngin le kum ne pelun ya kane ka jan ha du da kot kane ka lan ban ngin pun kotang kum to te la da phim song tho song pha pe biang ya ka video la ne phila ban rewind ya kane ki iki bentai ki ba phim song tho namar nga padon kam do uksai u ba dumrong te yo phim so ima la phidon kam jerap song pha tho iki jingkali jong phi ki be dei ba connect so tar ha pok comment sapo te phina pe ko ne phila thu hi pe une bodon artli tu don we te kum ne kane ka jan jungi kala nang he lupa hi hane phim don kam chupan pan he ndal apoisa jerong mar kane ngit bengi ir artli kum ne chu kane ka jan kala kham he khandiat kane ka met kan he kham he khandiat ya kane ka bordar mo te namar ngala sedang hang ne da artli kini ki half double crochet ha une ulan bonangkong hakane kalai ma khatu hang ne ngadon da une uwe u half double crochet te swabing in ya shakmat hang ne phi te shoi unuk sai khndiat yo ulan te na phila te ban te une nyo ya kine ki half double crochet jong phila an em ban nyo ki artli na mar kane ka pattern ka bangin panon kam hadien ngidon kam ba kine ki half double crochet jong kin long ha ki even number na mar ba ka weiru ngin ha ban phia ya ki ban ta jong connect so ta de em dala biang ka jingrong ngin ha ban phia chiteng sakmat chiteng kan long sadien te na kata kadaw nyo lupa hang ne pe ba phinyo artli nyo be ya kine ki half double crochet la ja ba phimyo artli sa phila ban ai hang ne ai extra no hang na uwei khnang ban wan artli heju tengan ai hang ne sa uwei te pe kar kom ka ba phin join hang ne une ude tu half double crochet bon kong tung tu ka ying dungi ginam join hang ne haswa jong tu join ha jrong jong une u half double crochet bon kong shimi uksai jong phi kum to sa slip stitch hang ne pe ngin yo kum ne kalan bon kong te ha kalan ke ba ar wat num chain iwei na mara da pi chain iwei kan na ka jaka ka bangi join hang ne kan sa pau te ngim kwa iya kata ngin yele ban kiari kata manta te phin pan phai kum ne te ha ka ne ka lan ka babut la ne ha ka silan ter jong rek sotar ngan panon kam hen rek tu ka baki ong ka lemon peel stitch silan phin panon kam do no half double crochet silan ngin le da kata ka lemon peel stitch da phila le bun lan ke itanat bhag pattern ngala dap than iwei ta banga collection dor man pun i phi tapi hak ne ging bran kom phila don nok sai kum ne chutan ne kham lus khan dia tok kum tu khanang bu unum tai de tapi hak tu ging bran kong sashna way u single crochet tela da phidon kam phila bun bu dak hang ne la dum bu dak ru kam li le hi ngin hap ya hir poisto te hak ging ka bot phinchna way u double crochet te lemon peel stitch ka dei ka bangi tre kum ne way u single crochet bat hak way ka ying pat phinchna u double crochet way u single hak ba bot u double bat kane kande ka repeat lane ka e ka bangin pen bot hadu ngin da yo ya ka jingjrong jong kane ka swata te ka lain ba ar ngin le kum ne pe tang kum tu an tela dangim bakla hang ne ngin pen kut da u way u double crochet hane mar ngila sedang da u single crochet tenga klem batai phi kat no tli ki ye ngayo hang ne pelun namar ba ngala batai phi kum phin thain hala ka jong ka size tela ka jong ka size lo jong uk sai ru la phi prang kam lo jong uk sai ka ju ka number bat nga kala ban ya pher ka
jing he jing rit namar lo ujong uk sai lo ujong u hok ka size kala e pher kam long kum ju te bala da pidon la ka jong ka jing thau ru kala bani pher na ka jonga na ka ta ka da nga khlem batai phi ka no tli ki stitch nga yo hang ne te phi pindon kam ya ka jing thau la jong te pi kan sulong tang kum ne pendep tu kala te kum bangala ong e phi pe hang ne nga pon kut da u double crochet te ban join pe de pe unu single crochet ban kong jungi pe ka ne ka stitch jrong jong u une udah itu single crochet pe ha jarong ngin join be na jarong jong kine ki yeng kum mangala batai phi mane khnang ba kane ka jaka bungi join kanam pau line te phine pe kumne kane kan de ba sapo pat kane menta kan wan sabar te ha kane ka line ke pabut pade ngin le biang da une u half double crochet ha ka we ka yeng te ka yeng barang kong jongi da kanau kan de kane ka ba don une pe une udah yeng barang kong na mar ngi klem sna chain te kane kan de ka yeng barang kong te shimi uksai jong phi pe tan kham jrong uk na khnian shimi uksai sachna biang yakiniki half double crochet ha ka we ka yeng klem e ka we ru sushna tang ya uwe u half double crochet ha ka we ka yeng ilong itanat bha pe kum tu badakan ma por ba join na jrong jong ne u half double crochet barang kong kum ne pe une du tu half double crochet pe ngale kum tu slip stitch te pe ine ilas dang ban ine pe kelas dang one texture hang ne te ngan pen phai biang menta phin pen phai bat ngin pen bot tang ya kine ki arlan hadu phin da yo ya ka jingjrong ka ba phidon kam ya ka nek sotar kamur ka jingjrong ka ba nadu na sengkai hadu ha po tit phi kwa kat no kan jrong ka na kamen phi thau kamur ka jingjrong ka ba nadu nang ne hadu hang ne te bot be tang ikine ki arlan mo lada phi dei brang thamai ha kan ka channel wat nam klet ban like ya kan ka video lada phi sung yo jiman toy gen subscribe de cha kan ka channel khnang ba phin yo shibun tli ki video hikai thain crochet ki ba kum kine te ba phi kwa bangan thain lane ngan ai tutorial da ka e phi ha ki we ki video ki ban wan phila ban ai jing mut lem ha ka ha ki comment sapo mo te bat lada phi kwa ban kersan yang aru phila ban le kum ta menta kala don duk option ban thit ekitki super thanks mo ada phila las phi sngola phila ban yarap nga da ka ba phithit itki super thanks ru khuble shibon ten da phila biang ka jingjrong na du nang ne na sangkai hadu hapotet kumne hangne gadon kumba khatwe inchi shiteng te phi kwa kham jrong ai kham bun line phi kwa duna phi kwa longkot ai kham duna line ma bu dong kumta te pat menta phila I kne kala on texture kum to long khoi kha amne ru te itanan ba ten da phila dep kumne sapia ye kine ki half double crochet jung phi ha ki ar banta nga hangne nga yo sispa terli ki half double crochet na mar ini imda de iba he ma comment kalong nga hangne kumba khalai in te hangne nga don sispa terli ki half double crochet tenga budak hangne siteng temut ngan tradisional singan don sakhmat sanpho bat sadien sanpho te ban sedang pade ya kane ka line ka bubut nga hangne nga kut ha u ba yo ha u half double crochet te phila ban kut ha ubadon da uneru kalong tangbak lada phibut yanga le lang ka bayo do half double crochet kumne phin kham bet jing khen no ngine sedang ne kane kalain ka bubut chane sadien hangne ka sotar ik bentaw ba sadien ngan le bet kane ka rong te sob te pa sakhaman ngan cha le do unu we hangne ya kane ka lemon peel kum bangi le hangne hi tangba nyau ya utu number uba phio marshi teng ya kane borok khoi teng hanne nga yo marshi teng do usan phau te phi lada phi le do uwei por number phile kham he na khamrit phila badon lo jong number te nyau yo to ngin ya le yek to ka lemon peel stitch hangne da nyau ya kituki number ki pa phile anto te ngin le biang hangne bat kanne kan dei ka bentak bangin le na ka bentak to ka ban chong potit te hangne ngan le be kenek sotar ka balong simple be ngam pen wandur ai ru em namar kane ka dei don ki blang persang te ngam ai style ngan ai be kumne ba be kum tu ma te pin pen bud ek tu ka bale mentan ba da kanau nyow ek tu ki number kum bangi le mentan kum ngai phi ten da dep kata da phi poi hau tu ba khaddo bat phi sedang do single crochet hangne phi de ban kut do double crochet da kan mau ya ta ba un biang number phi de ban kut da double crochet tang ba nyow ek tu ki number ten da phila da poi hangne ha ba kut jong une u
lemon peel stitch jompi tapi hang ne ngakut da double crochet ko mengalong pi ngadon san phau tuli ne te mantap dengin penbut hiya kane tang bahapur pa fis dang ya kane kalain namar nang ne ngidon kampan so ya katuka kti hang ne te pin chain iway shwaban sedang ya kalain jompi kalain pa fis dang yu single crochet ru chain iway shwa sa sedang single crochet hang ne badon ru half double ru mantaka de kalain ke pengin le half double crochet te chain iway shwa sa le half double crochet te bat pin penbut hi yakine kilan ke bingal adaptation ne chu chain way tang hak por fis dang ne te bat hak por phi kut ru por phi pen kut ya kalan chane pen kut ya kalan jong phi hakap utu u badon une u chain way de phi pen phai kum ne kandon ka stitch ke ba phi yo kum ne bandon do u chain i way bat utu u last stitch jong phi prung hang ne sa snai u last stitch jong phi mo te nga try phi la sung thu kum ta te bat hang ne pde ngin pen but ya ka tu hang ne nga kwa ba kane ka thliuk ti junga kan long kum ba 10 cm te nganam shna baro kho 10 cm na du nang ne hadu hang te na mangin hapun wan dore ka terpeng te ngan shna hadu bangan da poi kum ba nyau la ne pra cm da kane be solid be kum ne pin pen but be ya kane ten da phila yo e kata ka jing thau la ne la phile da ka wei pat ka jing thau subu da phi yo hang ne 10 cm ka jing he jong ka khti phila ban le kum le manga philo kham he phila ban ai du khandai kadang he dang he nombar mo kam le ka ju la da phile ka wei ka size te phin tip kum no ban thau pat ya ne ka thlu khti am ngan pen e phi te ban thau ka thlu khti namar ka ne ngim le i ka balong kum ne din em ngi khlam le ka ba kan riang khti kum ne ngi le be ka ba bet kum tu te ban thau ya ka ne pde phishim na ka tu ka sotar la ne tu ka jan ka ba phi thau ya ka ne ka size man ne sa thau na ka ne pen bet nang ne se te pe nang ne na tu ngi ne potet thau bet nang ne se tu ka ne ka size ka ba phi yo nang ne ka ne kan de ka thlu khti ka ba pinchna hang ne namar ba ka ne kan long ka tu ka ba ki ong ka drop shoulder sotar la ne ka thlu khti kan song hang ne kan song be hang ne ha ksa jong kan khti hang ne mot kham haneng tam balong ho plus thu trai kanom song kum ne kumba song kinen mar kine te hapchina kan riang hapun wan ra koi stai de ne te phila su thu tengin le ekata suan da dep katangan spin ipin le kum no bala phidon la da phidon ki jing kli ki baya day bat ki tutorial junga tho ya ki ha ki comment sapo la ne la da phidon kam ki jing yarap ki baya day bat ki ne ki tutorial ki bangala dep ai hang ne phila ban contact yanga na ke Instagram account junga la ne na ke Facebook account ngala ai ka link la ne ngala ai ka account name mo ka handle name junga hang tu hapo ka description jong ka channel sambha check nang tu lada phidon kam jing rap te hang ne ngala don kumba nyau centimeter siteng kane nyau centimeter siteng kane ka banta hang ne tendala dep nang tu phin phia e kane nga hang ne ngadon khatlai inchi duna ne khatlai inchi te ngan le nyau inchi na ka banta kane ka terpeng phin ong kom no nyau inchi lai inchi siteng nang ne lai inchi siteng nang ne te thau lai inchi siteng sabu dak kum ne sa nyau par ka no tali phiyo ki yeng ha kane ka lai inchi siteng tapet bakin long ha ka event number lane ki ba phila ban nyo or artli number kan hapwan lang kane ka ju ka pattern nang ne lada phipun kala hang ne ka pattern ha ini benta kala ban ya pher ya phi na kane hang tu te nyo ba phin yo ki ba la ban nyo or artli hang ne sashna ya kane ka ba ju ka bangile nang ne way u half double crochet pe kang ne kade ka way u half double crochet ha ka way ka yeng bat sapan phai sashna biang u tu lemon peel stitch kum ju hi tendala dep sanyo ka no tli phiyo nang ne sashna sanang ne mo nang ner phidon kamban sna bro artli kum ju kan no lain phiyo nang ne hang ner phidei ka don ka talan te bat phin thau pa de ya ka tuk jing thau man ne ka bangla batai phi thau ba nar ka lain ka khat du jong ka ne pa phiyo se jrong ka de banya biang bat ka taka jing thau ka phidon kam tanga hang ne ngongan sna kumba 10 cm te pe ngan thau na du nang ne bat hadu na poi hang te nga de ban biang kala ban kut da u half double crochet ne phila ban kut da kalain ka balong kup ne mlei tang ba ka de ka biang ka jing thau ma hang ne nga don u ne u de u ba khasan nga bu dak hang tu te ngan namar khasan kam nam biang yanga ngan ai ha u no u we ban poi khat riu te pe ngan dang yo ka ju hi ka jing thau tang ba ki stitch jonga ki de ha u even number tem ta kalain ba but ngan chain i we bangan pen but ik tu ka lemon peel stitch namar ngi don kam ban penjrong ya kan ne khndiat ba kan ne kan long ka tu ka ba
jaka busuk klik mo Nadien kena ingin penlengkot nak mat ingin kampun jeliu kendia dia kena kerendang namaral dapi airit tan kena ka jaka penrung klik hang ne dadai ki khalung ki bala kham he ni kham jinjar lane dei lagi ba kham he te bat ka wei de hang ne la dapi le da ka wei pat ka size da ka wei pat ka number pin yo te sibu da pidon hane Pithau hang ne phila ban thau na ka jan ke badang phong itu I khana ru ya kane ka ban ta chok kane ka terpeng ka no phidon kam phila ban sim jing thau na ka terpeng nang ne hang ne namar ka ne te ka dei ka bat sna ta kan riang phila ban sim kham hang ne mo kala ban wan kham chane la ne phila ban thau ya kane ka size chung no urundang kum ne thau ya kane ka no in si phidon kam ya kane te sabu dak na pedeng ha pedeng sanyau pat itiki ying batam nang tu pe ba phin yo bor arliang kin long kat chu Tengah hang ne ngayo lain sistem nang ne lain sistem ne marka dei la jan khat lain si kene te hang ne kemut ngan yo kumpasan in si sistem la ne hendru in si duna kene ka jaga plit kene ka khli te pe kene ka dei jong ki blak kham he kene te klak kham he kene ka jaga plit rendang mar klak poisa ka nyau in si duna mar kene dei jong ki blak khat arsnem tengah sipan inuk sai phi phila ban thau kum ne na ki tu ki jan badang phong jong itu I Pithanya kena sotar. Te than pendep kum ne penbuat biang ya katu pengila le hadu pinda yo ya katu ka jing thau ka bangi don kam nda dep sale biang nang ne rukum ju mo tenang ne pede pin haban sedang nang ne ha kan no teliki yim phi hang tu ngang yo khan riu sabu dak hau ba khan riu ngang dengan bu dak ba khan riu te sasna u half double crochet chane half double crochet ha ka we ka ying sapan phai pin penbuat biang kene bad da nyau ka no ying phi yo na kat no lain phi yo nang ne Sale lang kata terlihang ne sakhabi uksai jung phin da dep ngin sele nang butak bas khaman tengah hane ngayo tang silan arlan lailan saulan tang saulan ine iba pen kiu sejrong te pe hang ne ngan I phi bang thau kane digalan nang kong te pe hang ne ngala poya ka shipho centimeter siteng kala tam yang asteng te dangla ka ba katam banya ka ba kaduna kadai kalan ka bang kut da une u lemon peel stitch te amne le ler phikut Dekan ne rubiang lada pikut da u half double crochet kumangala ong kam nilai. Tanda pila dep ka bi uksai jong phi sa pen scam. Tan pen scam kum tu te le no nang ne siliang kumangala batai phin da dep pata ngin sia le nang ne na khmat. Tenda pila dep ketu banadien tenda benta ka basik khmat ngam I ying ai rehang ne. Te pe kan ne de ka ying basong jong tu double crochet jong ka tu ka. Pas dang situ Te hakane ka yeng ka babut hi hang to pin prong yu uksai jong fish na chain iway slip knot chain iway sashna no ya une u lemon peel stitch single crochet double crochet single crochet double crochet ka ju ka repeat kum ka to bangile mane hi tang bahang ne hadien hakman ngan ong ngan su batai lupai phi yo phi bakelamo hang ne phindale subu kane ka de ka phidon arlan ji hang ne kane ka pon poi serendang I ekine ki arlan phinle tang hadu hang ne Namar ngi don kam ya kane ka thliu rendang na khmat bakan kham jeliu khandiat ban ya kane ka banadin tenda phila poi tang hang ne pe kane hang don sa silan unu lemon peel but silan unu half double crochet kine artli E nai trelang kemud hang ne lada phidon hnesh pholan chubu lada phidon hnesh pho hang ne le no tang phra la ne la phidon phra hang ne le na tang handriu hang ne ngadon khandai lan hang ne te ngadon khandai lan hang ne te hang ne ngane lo tang nyu lan ini benta nai pat nyau ra kanya ka tu nyau tang I ine shwa bodon hane te ban khamsuk kumna ban nyau lain phila ban ka ju hi ka wan nang ne ban nang ne phila ban nyau nang ne pe tu sila nyu don do u double crochet mar kane ka de ka bakut double crochet chane lar phi pe nang ne siliang ka de ka pastang do u single crochet mar ka ya nang ne sete pin ong kum no kum ta pe siliang kan kut double siliang kan don da u single te sa pe nang tu ka de ka ju ka lain pat phin da nyau ka lain kan wan kum ju Te hang ne kumba phila banyo I pe hang ne ngala don sa arlan kine tambang khlem tre lu rong tu te menta pade pin tre khanriu tali nganga don khanriu tali phila ban don kono number katu ko number phio nong ne nadin tre da katu ka ju ko number hang ne ki half double crochet jong phi sa pan ya yu ne u lemon peel half double crochet lemon peel hadu phin da yo pat nang ne pade phin hab ban nyau lang bakan ye rangkat bat kane nang ne hatu da poi hang ne mo pe phindon kat ju nyau na du kane kalan nang kong jong kane ka bak panel ne hadu kane kalan khat du hang ne ngi dei benton kat ju tenda dep nang ta kumba ngi le ka tu na din hi
Nyau ya tu kan nombar jeng tiki yang bapio nang ne bapitre nang ne sasdang tre no nang ne syatai hadu pinda yo biang kaju ka jing thau lane kaju ka jing jrong bat kane ka ba nadien bat te bat akan mau kerjing penbut kan de kaju nang de da pila biang ka jing thau nang ne shane nai pat kha buksai ngin ya join shwa hang nen da dep sasdang ya kane siliang kumba pi pen kut sendon ya kane jong kane ka front panel nang ne kane ka penta jong kane ka terpeng ngin ya join sendon no be Tenda pila de ban join kumne bro artli pide ban yok balong kumne teman taban sedang ya kerendang ngin le ribing hi ya kerendang da katu kaju ke ba ngile hang ne ma te kane ke bangile hang ne hi te hang ne pede nginum sna la ka jong ngin sna direct hang ne tangan pen ep hab le kumno te hang ne pinsim yo u sai baru crochet jong pi sna slip knot kumne sa beso ha ka we na ki hing na kane ka bak panel kumne te bat ngin sna uwei u single crochet ha kawe ka yeng bala rapidon tedu kumne simlang yu tu tedu sna uwei u single crochet ha kawe ka yeng nang ne nadien te bat ngin penrit ha kine ki corner ne kine ki dong jong kine ki rendang ngin penrit nang ne bat nang ne namar la phi i kumne kane ka long square nek dei na em tenga ko apa kane ka rendang jungi kan long round le ne kan kampelun khandian kam ngam ko akan long man dangi la ai ribing dangi ai bikumne kane kan one u shape ingi kemut ha kadur jong u kalong kumto tengah ko akan kam long khandiat kan long pelon te la dangala ngan ni leban pengwan kata te pala da phi pendrit na kine ki dong ne kanam kta ya ka jing heng jong kana thlu rendang jong phi namar kana la dep jeliu lupa nang ne na khaman mo the way single crochet ko piking da poi hang ne ngin pendrit bat ikinik single crochet phila banle na po lane phila banle na barum lele da phipan phai do kum tu phinyai kumne ru kan wan haju hi kam lele mo tapi hang ne ngin pendrit hang ne sim yu une bu khadu hang ne phin haban i en marwa song une u double crochet how no double crochet jong kane ka terpeng hang ne phin sim yu tu phin yo kumne phin pendep hang tu kum u wei u single crochet tenda phila poi ha kine gi banta hang ne da phila de ban pendrit ne kadong ten nang ne siliang mar ka phai persa kane ka bak jaka bingikut kandon ka jaka bingis dang kane hang ne de bakut double crochet par kane nang ne ka de bas dang double crochet temut sene phio ka badon single crochet dengan sebatai lupa hang ne ha ka jaka ba phio da u chain iwei ai u wei u kemut chain iwei bat tu single crochet mo hang tu phin ai u wei u single crochet hakalan badon du half double crochet pe kane ka kalan badon du half double crochet hang tu ai arterli te bat nang ne na khamat pade phin da pe kumne kala awan da kum wei hang ne ngayo da u double crochet namar kane kalo lemon peel stitch ka ku double crochet te ne em te nang ne pade phin pen kala pat ye khatu habadon u double ai arterli single crochet habadon une u half double ai tang uwei kemut nang ne siliang utu u half double udai ban wan ha ka jaka jong tu u single crochet tum phinang te tebat phin da yo nang ne ru phin le kum ta hi chane phin penrit kine ki dong kum bangi penrit itu bangale nang tai te chane uwei single crochet ko ke yeng penrit biang ne ba da kamau nang ne ru habadon u double arterli habadon u single u half double ai uwei te nang ne pat habadon u half double ar habadon single uwei
plus tu rebum su tu pet biang ya katuk video rewind ke video hai ni benta da pila de ban join hangne ya unu single crochet tu pi chain hangne kat kum ka ding jorong ga ba pi kwa ai kane tenga ngan khampan kot de kane khndiat ban ya kane te hangne ngan chna 100 tuli ki chain nak banta san tuli ki half double crochet te bat pila nang kumno ban chna ye ki half double crochet ka that loop de te kane ka line ban kong pin i tu u yeng ban kong sa chna ye u half double crochet tu pi uwe ha kane ka line te ngala dep chna san tuli te pe hangne ngan batai bhai phi ngap thu bha hangne te pe kane ga ying ka ba song une u chain kane kala dap song lupau tu chain i ong kane pin i kane ka ba bot slip stitch ha kine ki artli pe phin yo kumne kane de ka ying ka ba song tu chain jung phi kane pin i kane slip stitch ha ka tu ko we so slip stitch ha kane ba bot namar udai u half double crochet u kham jarong ta ka dau I artli ki slip stitch pin pun phai bat pet benia badakan mau bakane kamde ka stitch jompi ka stitch benang kong jompi kande kane te tre yo tu half double crochet back loop jompi third loop mo pe imde nang ne pe phi inga tre kum no kane kamde bat danyo kini ki half double crochet yo phi bakla ban I number namar da bakla number kala ban jorong la ban kot siliang kane gripping tu we R lai sau berubah khado le nang neno bro ark sai kumbangi le lem nang tena try nang nang tu pin chain i way bat por phi chain i way hangne ai ba une u chain i way jung phi un long kham loose kum tu mara da phi pen tight une ha por mut phrung ya ka khli hangne kane kan sa tight te ai kham loose namar ban un la ban hiang le ne un stretch ndala phong te pin pen phai pin trei biang yu ne u half double crochet na ka third loop ngam hi kai shu kum don namar phila dep nang thina tu te bat uba khat du namar phinam lap yu third loop hangne uba khat du phrung hangne pe nga don pe ne way ar lai sa uba san jonga ngan phrung hangne phrung la ka phrung hang tu sachna tu half double crochet uba san bat danyo phidashna ka notli por basdang ka notli phide ban yo por phi hair channel ne ka notli por phi kyu stay bu ulong ne phi kumju te bat phin pen bot biang phin i biang kumbangi i mantan pej ba ka ne ka yim ula song tu chain i phin i ka ne ka babun une ula dap chong i une slip stitch hang tu bat kine ki slip stitch ru wat I tight nama yo da phrung clear pat yo phi jinja e phin pan phai shim sai bat kane khamde ga ying jumpi kane hane ga ying jumpi pe yang tu bodon u third loop sachna biang tu half double crochet jumpi na ka third loop bat da nyo kumbang ong phi tungla yo ar une lai une sau une san chain i way phin pan phai pen but biang kum tu ten dala dep da pej bakane ka jaka bala song upa tu chain phin i ka way slip stitch kini ki artli ba but sa pen but be yakane pelun haduk ngin da position ne bat ka bakut chane hang ne pej ka ba phin yo ka bakut kum ne sharut ma bakut kum ne sharut namar bangi don kam bandon de ki event number khanang bakan wan lang kum tu ngala da batai phi man ne hang ne da phila de ban le kum ne ta pej ba kane kala ngi ba khadu kan de ka ba phi don sebar kumne te muda de phidang don se yeng ibadang sa hane se iwe e pinda don yeng stang gawe e sa tu kam le le ngin tre be kumne mo te pinda phila de kumne ngin join hit thek kumbangi join nang te na try phin chim uk sai nang ne chain iwe phin pan phai bat pet ya kane ka third loop na une u half double crochet nang ne sayai na khap chong kine ki half double crochet nang tu bat phindakan mak thik kumbangi le ya katika bala dep third loop bat kum to tenda phila dep sakhap uksai ngang la dep khap lupa te bu kham jrong te por phila dep khap kum to I hang tu khandiat pe unu uksai jong phi une nim kwa bakan pau than sabar re ka tu te le kum na phrung na ka we pat ka yeng nang ne na pa sak
prong nak web kayeng satan yo na kusai siapa aku ne kuntu te sabu ya una tudu do ternia bat pindah pet itu kelawan berlangkum jo te une pesuk dokternya pat khap kum tu te bat pindah tan yo na undang long undang dei hiban hing mo pet unde ban hing dei ban long tight malada tight da pisnai klung tho ba khane ka jing stretch hangne kan poi be la kumba kumba hadu phra inchi te bla kham he phra inchi tam le ki larang ba ya ki bla rang ba kan poi kum tu chi khandai inchi dunai e mo ka jing stretch chung ne pemto tanda phila dem ngan chu pen I batai lupai phi hanen marka repeat ka de ka ju te phinsna ya une uribing hane uribing te phina pansna ka ba hangne te sna ka ba kham tai I ngana sna ka ba ka tai tenda phila de sna hangne ta hakane ka lain ka ba nangkong nangne por bangi le de ki half double crochet nangne hangne ngi le si lain artli si lain do uwei de ne em te hakane ka kti de phinle be artli ha ka si lain pe hangne ngan pen I phi pe udum rong tong bahang ne pe itu kayu I ne artli le be artli ha si lain kumne namar ngin pen he lupa na du nang ne pe bakan wandur kumne bakan long rit nang ne kan kham long he si te pe phinda pe kumne kane ka long itna ba te nang tu pe de ha ka lain ka babut phinam pen he su namar phla pen he lupa nang ne artli ha ka si lain I tu kla he lupa pe ine ila long yar stu ini long rit te phinle kumna te phin repeat ka ju kumbangi le nang ne phin join thek kumba ngi join nang ne hi phinyai kumba katto kanen shi de pi thau nak kti kum phinyai kumba nang ne hang nei kumba shi inchi ar inchi ne phila banong lai sa inchi rum lile kane thrai kala don hi kumba lai inchi thrai kane nga ya te ha ka lain ka ba kham haneng ni ngapan he kham de ba thau thrai kan poi hi hang nei te ngapan he no kane te jaka phi pan he bu dak kumne ba phin tip ban pan he anda phila le ya ka wei pat ka khti te hadin nang ne ngapan he hang ne ar jaka ngapan he ar lain way ar ngapan he akini ki lain bala ek lemon peel stitch te nga ya biang klem pan he kumba katto kat ne lain namar ladangi pan he si pan he kan he chi sen he em te kan mon duringi te nga ne hang ne nglas dang pan he biang te bat nda phila pan he kumne phidei ban thau pade ya ka size jong kane kakti jong phi ba kan ya biang bat kane te pe prung na ne na po kum to pe ba kan long kumne te kan ne dang rit skandiat ngadang don kampan pen he sa kumba arlain lain dang rit te ba de kajing jrong jong kan ka swatar phila pan thau hi na ka swatar jong itu I klung na ka tu ka ju ka jain ka ba phishim jing thau ya kane te hang ne ngla de pen he kan si lain te ngan ya hane klem pen he ngan ya uwei half double crochet hang ne mar ka de ka ju nda phila de pen he ha ka tu lemon peel stitch phin ya pada uwei half double crochet ha kasilan klem pen he mo pias thu em phin pen he lupa nang ne artli ha kasilan ya klem pen he kumba kat tu kat ne inchi sa pen he te ya biang klem pen he sa sedang pen he biang tung sedang pen he biang te bat da kan mau ban thau ba ka lan ka ba khat du pa phin pen he ka dei ban song ha jrong tembut jong phi lane swaban poi tembut namar ba dal apoi tembut ka kti jong ki khlung lane jong ki briru kala he jaka ba phi pen he khadu da phla de pen he ha tu ka jaka pa khadu ka jing thau ka dei ban ya biang nang ne bat hang ne kachu te nga hang ne ngan ai sa khandiat tu kala jan long hi pe de bele ne te ba de ka jing jrong phi de ban thau hi ten da phla de pen he ya shilan klem pen he nginam pen he man kalain te kumno ban pen he ngan pen ep ha kane ka lain babut mentangan pen ya chua kumne te kamot baya ka ktiru ngin susna tandong bet kumbasna ya kane ka met jong kane ka sotar hi pinsna be dok tandong tang bahang ne ni su pen he khandiat namar ba kanon dot te pin de pe kumne pe de bu kum tu ine irit ba tu he te ban pen he pade phin pen phai ya kane ka lain jong phi ka jaka pen he pe kane hang ne nga bu dak namar nga pen he hang ne ar jaka bat nga pen he nang ne por basdang bat por bakut jong ka lain ngin pen he tang na ju yo ka hing siliang ka no siliang ka kti jungi ngam ko ai kata
te phin le kum ju hang ne sedang yu single crochet jong phi te ha ja ka une single crochet hang tu ai lang bat uwei u double crochet te hang ne kamut la long ba phi pen he la dangi pen he ha une u half double crochet kane kanam kane ka pattern jungi hang ne kan sa long kanum kan line kum bangak kum ba ka dei ban wan kum ne krok krok kum tu kan wan kan sa kan ria jaka king kene handle rengi le lupa hi kum ne da kini kilomon pil hingin pen he te kan but be ya ka pattern jong kane ken ten da pla de ban le kum ne phin ya uwei u single crochet biang hakalan bebut double crochet single crochet double crochet phin le kum ne te poro phi pun kut hang ne da poro pun kut hang ne ru phin sa ai uwei u single crochet but uwei double crochet namar ngi sedang hang ne da u single crochet dei ne em te ngi dei ban kut be hang ne da u double crochet la da phim la ban pen he hang ne phila ban pen he hang ne ru long te bat la da phi pen he chane shapdang hang ne kemut phin pen he hang ne si jaka yat kat to kat ne teliki stitch sa pen he biang chane sakmat hang ne ru ngan pen i phi hi lap ne em tu jaka ngap pen he ngapen he ka wei hang ne bat ka wei hang ne klem pen he ha ka ju ka ye ngapen he hang tu ngai yai ka tu kan teliki stitch ngas pen he biang ban pen he phin le hi kum ju kum ba ngi le hang tu single crochet double crochet haju sa pen but biang ya u single double kum ba dei ban wan pe un wan hi kum ne da phila da pen he pe kene ngale single double haju tanga yai biang single double kum tu pelon te pe hang ne ngan pen he biang namarang la de pen he nang ne siliang nang ne na jakaba sedang tu te shwa ban kut kene ka lain hang ne ngan pen he biang da ka ba ai une uwei u single crochet but uwei u double crochet ha ka ju ka yeng kum tu te ngin sepen but biang single double single double but ni dei hi ban kut u double hang ne kum tu te hang ne la yo artli ki je ka pen he ngin pen he artli ha ka silan teba kum bangala ongai phi nganam pen he ha ngaklem pen he ha ka ju kalan te ban pen but biang phin pen phai le uwei u half double crochet ha ka wei ka yeng kum ba dei ban le ten da phila don kam ban pen he biang pen he ka wei hang ne na phila ban ai ka wei nang ne ru ka long ka bawat ai ha ju ka jaka phi pen he mo batang kum tu ha ru phin da yo ya ka jingjrong ka ba phikwa ya ka ne ka kti ta ai ba kalan ba khadru jong kan ka kti kan dei ka ba phile da u half double crochet namar por ba join hang ne kan khamlong solid ken khliat ma kan khamos khem nama danga join da kum ne nga tharai kan nam wandur than tele da ba phiyo da u da la long ba la le da u half double crochet kalan ba khadru ne pen da u half double crochet ngin sa join hang to te phin haban sna artli ki kti kat ju la da phidon kam nyau hang ne kan no line phile porofis dangai kan ne sale lang ha kti ba aru kum ta mo dengan spen ip join kum lai kan kti hang to
Bat salek kum ne ya bro arliang kitin dala dep kum tu. Tinggal tu nggak dep. Habiang. Sa besuk dau. Saya gitu tedu ki basa sakap iyeng mo. Wa nampat kap klempat besuk iki sakap yang te pindah pekan tu kelalong. Tela da pi internet ya kan ek sotar ngawat nam klat ban like ke video sa subscribe artat channel ku beli shibuan.